Ka jingkhublei ïeit ïa phi iwei pa iwei kiba sngap ïa kane ka khubor ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka bynta jong ka jingkren ha kane ka por ka long ka jingsuk kum ka wah. Ka jingsuk kum ka wah. Ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 48 bad ka dkhot kaba 18. Ki ktien kiba ong kumne: A ba men da la shahshkor ïa ki hukum jong nga, te ka jingsuk jong me kan da la long kum ka wah, bad ka hok jong me kum ki jingat phyllung ka duriaw. A ba men da la shahshkor ïa ki hukum jong nga, te ka jingsuk jong me kan da la long kum ka wah. Ka jingsuk kaba kum ka wah ka long kata ka jingsuk kaba U Trai U Blei jong ngi u kular bad u kwah ban ai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei kiba ngeit bad kiba shaniah ha u. Ka jingsuk kaba kum ka wah ka long kata kaba U Trai u la kular bad ban pynïoh ha uwei pa kawei kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ki ktien ki jong u. Ym don da kawei pat kaba kham hun. Ym don da kawei pat kaba kham hun, kaba kham tngen bad kaba sngew jahthait ha ka mynsiem, lait na ka jingsuk kaba wan hiar na U Trai bad kaba wan shongkhet ha ka dohnud bad ha ka mynsiem ka jong ngi. U briew ne ka briew ha kiba kane ka jingsuk na U Trai ka la ïoh ban synshar ha ka jingim jong ki, ki long ki briew kiba kmen tam ha ka jingim bad ki nang lah ban leh bun kiei kiei kiba pyndon burom ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Kane ka jia namar ba uta uba long u tynrai jong ka jingsuk, uba long U Blei uba U Trai, uba long U Jisu U Nongpynim, uba long u Syiem ka jingsuk, u synshar bad u shongkhet ha ka dohnud jong ki. Ki paralok ba ïeit, ki parabangeit ba ïeit ki jong nga ha U Trai, ka don ka jingsuk kaba U Blei u la kular ïa uwei pa kawei kiba shaniah ha u, kiba ngeit ha u, kiba kohnguh ha u, kiba shahshkor ïa ki hukum ki jong u, kiba shahshkor ïa ki kular kiba im ki jong U Blei. Ka don ka wah jong ka jingsuk, ki paralok ba ïeit, ki parabangeit ba ïeit ha U Trai. Ka don ka wah jong ka jingsuk. Ka don ka wah kaba ïai tuid, ka wah jong ka jingsuk ba kynja Blei, kaba tuid bad kaba ïai tuid jai jai, kaba ïai tuid kyrhai ha ka longrynïeng ka jong uwei pa kawei kiba kloi ban pyndem ïa la ka dohnud ha U Trai, kiba kloi ban shahshkor ïa ki kular, ïa ki hukum ka jong u, bad kiba kloi ban pyndem ïa la ka mon ha ka mon ka jong u. A ba men da la shahshkor ïa ki hukum jong nga, ong U Trai. Kane ka long ka khubor ka jong U Blei lyngba u prophet Isaïah ïa ka jaitbynriew Israel. U Trai U Blei u khot, U Trai U Blei u khot u wer ïa ka jaitbynriew Israel ba kan pyndem la ka shkor, ba kan shahshkor, ba kin plie wang ïa la ki dohnud ban pdiang ïa kaei kaba U Trai u don ban kren, ban hikai, ban pyni ïa ki. Namar ba u long U Trai, namar ba u long U Blei uba la thaw ïa kiei kiei baroh, bad u long U Blei uba la ïalam ïa ka jingïaid lynti jong ka, uba la ïalam ïa ka jingïaid lynti jong kane ka jaitbynriew, jong ki briew ki jong u, ki briew kiba u la khot ban long ki khun ki jong u hi. A ba men da la shahshkor ïa ki hukum jong nga, ong U Trai, te ka jingsuk jong me kan da la long kum ka wah. Ka jingsuk kum ka wah ka ïoh ban tuid ha ka jingim jong u briew lane ki briew kiba pyndem bad shahshkor ïalade ha U Trai. Dei tang da kaba ngi pyndem, dei tang da kaba ngi shahshkor ïa ki hukum ka jong U Trai, ïa ki kular ka jong U Trai, ki ktien ka jong u, ka jingsuk kum ka wah ka ïoh ban synshar. Ka jingsuk ka jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang. Kata ka jingsuk kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Hynrei tang na U Blei hi kaba wan hiar. Na U Blei uba long U Tynrai jong ka jingsuk, U Tynrai jong ka jingkyrkhu. Bad kata ka jia long tang lada ki briew ki jong U Blei, tang lada ki briew ïa kiba U Trai u la khot da ka kyrteng, ki pynrit ïalade bad ki shah ha ka jingïalam ka jong u, bad ki shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ki pyndem ïa la ka jingim, ïa la ka dohnud, ki aiti ïa la ka dohnud ha ka mon bad ha ka bor ka jong u. Te ka jingsuk jong me kan da la long kum ka wah, bad ba ka hok ka jong me kum ki jingat phyllung ka duriaw. Kane ka jia long namar ba uta uba long U Tynrai jong ka jingsuk, uba long U Syiem jong ka jingsuk, u ïoh ban synshar, u ïoh ban control ïa ka jingim, ïa ka dohnud, u ïoh ban shongkhat ïa ka dohnud ka jong ki. Kumba ka wah ka tuid jai jai bad ka nang ïaid pyndap jar jar ïa ki them, ïa ki ri them, kumta ruh ka wah jingsuk ka jong U Blei, ka jingsuk ka jong U Blei kaba kum ka wah kaba tuid bad ïaid tuid khlem sangeh. Ka ïaid tuid kyrhai ha ka dohnud bad ka jingim ka jong nga bad ka jong ngi. Ka pyndap jar jar ïa ka longrynïeng, ïa ka jingim ka jong kita kiba shaniah ha U Trai. Ka weng noh ïa ka jingartatien, ka weng noh ïa ka jingsheptieng, ka weng noh ïa ka jingkhuslai pyrthei. Ka beh noh sha jngai ïa ka jingsheptieng, ka beh noh sha jngai ïa ka jingartatien, ka beh noh sha jngai ïa ka jingdum jong ka jingim. Hynrei ka jingshai bad ka jingshisha ka jong U Trai ka nang ïai paw bad ka nang ïai synshar. Ka jingim ka tuid kyrhai kumba tuid ka wah. Kumba ka wah ka tuid kumto ka ïai tuid, ïai tuid, ïai tuid. Pyndap ïa ki ri them, ïa ki madan. O, ka jingsuk ka jong U Blei ruh ka ïoh ban synshar. Ka tuid hin lehin, ka tuid hin lehin ha ka dohnud bad ka jingim ka jong ngi. Ka pynlong ïa uta ne kata ki briew kiba suk ha ka jingim, kiba suk ha ka mynsiem. Namar ba ka jingsuk kaba ki mad kam dei kaba ki ïoh na kane ka pyrthei. Ka jingsuk kaba kane ka pyrthei ka ai ka long tang shipor, ka long tang na sla. Hynrei kam lah ban siewspah ïa ka mynsiem kaba khuslai. Hynrei ka jingsuk kaba wan na U Blei, ka jingsuk kaba wan hiar na U Trai jong ki jingkyrkhu, ka dei ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang. Ka dei ka jingsuk kaba kane ka pyrthei kam lah ban ai bad kaba ngim lah ban ïoh na kane ka pyrthei. Ka dei ka jingsuk kaba ri jai jai wat hapdeng ka jingkhih jong ka jingim. Ka dei ka jingsuk jong ka mynsiem kaba pynlong jai jai ïa uta lane kata ki briew. Ba wat hapdeng ki jingat phyllung jong ka jingim, wat hapdeng ki jingeh, wat hapdeng ki jingtynjuh kiba meh ding, ka jingsuk ka jong U Blei ka ri jai jai. Kane ka jingsuk kaba kynja Blei ka ïai tuid bad ka ïai pyntngen ïa ka jingim jong u briew. Ka pynlah ïa u ba u lah ban ïeng skhem wat hapdeng ka jingtynjuh ba meh ding. Ka pynlah ïa u ba u lah ban ïeng skhem wat hapdeng ka um ka ding jong ka jingtynjuh, wat hapdeng ka jingshah kren beiñ, hapdeng ka jingshah kynthoh sniew, wat hapdeng kiba bun ki nongïaleh pyrshah, ki nongshun kiba ker sawdong, kiba bishni, kiba pihuiñ, kiba kren beiñ laiphew jait. Hynrei ka don kawei ka bor kaba kyrshan ïa ki. Ka don kawei ka bor kaba pynlah ïa ki ba ki dang lah ban ïeng skhem, ban kmen wat hapdeng ki jingjynjar. Ka dei ka jingsuk hapdeng jong ki jingjynjar. Ki mad ïa ka jingkmen wat hapdeng ki jingeh. Ki mad ïa ka jingsuk wat hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Ka dei ka jingsuk kaba palat liam ïa ka jingsngewthuh ki briew baroh. Ka dei ka jingsuk kaba U Blei u kular. Ka dei ka jingsuk wat hapdeng jong ka jingeh kiba laiphew jait jong ka jingim. Ka dei ka jingsuk kaba uwei pa uwei ba la mad ïa U Trai, ba shaniah ïa U Trai, ba shah shkor ïa ki hukum jong U Trai. Bad ba shah ba U Trai un ïalam, un hikai, un pynïaid ïa ka jingim ka jong ki, un control ïa ka jingim ka jong ki. Ki mad ïa kata ka jingsuk, ka jingsuk hapdeng ki jingjynjar. Ba wat hapdeng ki jingjynjar jong kata ka jingim, ka jingim kaba ngi ïaid lynti kane ka pyrthei kaba dap tang ki jingeh, ki jingïaleh ki shiah kiba thar. Hynrei ka mynsiem ka kmen bad U Trai. Kum ong nongrwai, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Nga la hun, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem. Ka dei kane ka jingsuk. Bad kata ka jia tang lada ngi shaniah ha U Trai, ngi shah shkor ïa ki hukum ka jong u, bad ngi pynleit ïa lade ïa ki met bad ki mynsiem ka dohnud ban aiti ha U Trai. Ba tang ma u hi u long ka jingkyrmen ba shisha ïa ka jingim jong ngi. Ba tang ma u uba don ka ktien ka jingim bymjukut. Bad ba tang ma u uba long u nongpynim bad u nongsiewspah jong ngi. Kane ka jingsuk ka pynlah ïa ngi kum ki khun ka jong U Blei ba ngin ïeng skhem wat hapdeng ki jingtynjuh kiba shyrkhei. Kane ka jingsuk kaba ngi mad na U Trai ka pynlah ïa ngi ba ngin ïai neh skhem bad u, ba ngin ïai snoh ha u wat hapdeng ki jingpynkhih kiba laiphew jait ïa ka jingim, lyngba ki jingtynjuh kiba laiphew jait ïa ka jingim. Ka pynlah ïa ngi ban ïai shakri ïa U Trai, ban ïai phai sha ki kular jong u, ban ïai pule ka ktien ka jong u, ban ïai neh ha ka jingduwai, ban ïai neh ruh wat ha ka jingshakri ïa U Trai, ban ïai shakri ïa U Trai wat hapdeng ki khuslai jong ka jingim hi. Wat hapdeng jong ki khuslai hi, i dang lah ban tei ka Bethel, ban shakri bad ban ainguh ïa U Blei. Kum ong nongrwai, hapdeng jong ki khuslai, Bethel ngan tei. Ngi dang lah ban tei ka Bethel, ban ainguh ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei, ban ïeng skhem, ban wad ïa ka khmat ka jong U Trai, ban wad ïa ka jingïalam ka jong u. Namar ba ka don ka jingsuk kaba kum ka wah, kaba tuid bad kaba ri jai jai ïa ka mynsiem ka jong ngi. Ka pynlong suk ïa u briew ba shapoh, kaba mut ïa ka mynsiem ka dohnud jong ngi. Bad ka pynlong palei wat ïa u briew shabar, ïa ka dur khmat kaba shabar. Briew kiba suk tam duh ha ka pyrthei ki dei ki briew kiba shaniah ha U Trai long ba ïeit. Ki briew kiba kmen tam ha ka pyrthei, ym dei namar ba ki don ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh. Ym dei ruh ba ki briew kiba kmen tam ha ka pyrthei ki dei ki briew kiba riewspah, kiba ka spah ki la dap da ka spah suda ka shiba leit. Ka jingsuk kaba shisha, ki briew kiba suk tam ha ka pyrthei ym dei ruh kiba ïoh lut ïa ka jingsngewbha pyrthei kaba katba dawa kane ka doh. Kam dei kumta. Hynrei ka jingsuk kaba shisha ka dei ba ki la ïoh mad ïa uta uba long ka tyllong jong ka umpohliew kaba shisha. Ki la ïoh ban dih na kata ka um ïa kaba un ym sliang shuh lano lano. Namar kata kane ka long tang lada ngi kohnguh bad ngi shahshkor ïa uta uba long U Blei jong ngi, u nongthaw jong ngi, u nongpynlong jong ngi, u nongsiewspah, u nongpynim ïa ngi, u nongïalam ïa ngi. Kane ka jingsuk kaba ki mad ka palat liam ïa kiwei pat ki jingsuk kiba ka pyrthei ka tyrwa lane ba ka lah ban ai. Dei kane ka jingsuk kaba ïai shlei ba tuid ïa ki kum ka wah, kaba pynlong ïa ki ba kin long jai jai bad ban palei wat hapdeng ki jingkhih eriong jong ka jingim. Dei kane kaba ai bor bad pynlah ïa ki ban ïeng skhem bad ïaineh wat hapdeng ki jingtynjuh ba meh ding. Bad ka dei ruh kane ka jingsuk na U Trai kaba pynlah ïa ki briew ki jong U Blei ban ïeng skhem, ban ïeng khlem da khih wat hapdeng ka um ka ding jong ka jingtynjuh jong ka jingim. Bad dei tang ka jingsuk kaba na U Trai hi kaba shong dap ha la ki briew ki jong u, kaba wanrah bad ai ïa ka jingjop ha ka jingim wat hapdeng ki thma kiba bun jait jong ka jingim lane ki thma kiba kynja mynsiem. A ba men da la shah shkor ïa ki hukum jong nga. Te ka jingsuk jong me kan da la long kum ka wah. Tang kaba shah shkor bad kohnguh ban leh ïa ka mon U Blei kaba pynlong ïa ka jingim jong ngi kum kata ka bynta, ha kaba kane ka jingsuk kan ïoh ban tuid bad ïai tuid jai jai kum ka wah. Lada ngi kwah ba ka jingsuk ka jong U Blei, lada ngi kwah ba kane ka wah jong ka jingsuk kaba wan tuid na ka umpohliew kaba im, ka tyllong umpohliew kaba long U Blei jong ngi, uba long Nongpynim, Nongsiewspah jong ngi, uba long Trai jong ngi Jisu Khrist. Ka dei ba ngin sngap bad shah shkor bad ban aiti lade ha u. O kane ka wah jong ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh ban tuid bad ïai tuid jai jai ha ka jingim jong ngi, kan ïai tuid jai jai kum ka wah ha ka jingim jong ngi. Kum ka wah kaba tuid bad pyndap jar jar ïa ki them, kumta ka jingsuk na U Blei kaba u la kular ban ai kan tuid bad pyndap jar jar ïa ka dohnud bad ïa ka mynsiem bathylli jong ngi, bad ban pynlong ïa ngi u briew uba suk ba kmen bad uba palei ha ka mynsiem bad ha ka jingmut jingpyrkhat. Kane ka jia tang da kaba ngi shah shkor bad pyndem lut ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Ngi aiti lut ïa lade, ngi aiti ïa la ka jingim ha u, ngi aiti noh ïa la ki pop, ïa la ki jingtlot baroh, bad ngi shah ba un rung bad ban shongkhet ha ka jingim ka jong ngi. Shah ïa u ba un ïalam bad pynïaid ïa ka jingim jong ngi baroh. Ngin shah ïa u ba un ïalam bad ban pynïaid ïa ka jingim jong ngi. Ngin aiti ïa la ki lynti baroh ha U Trai, te un pynlong ïa ki kiba ïaid beit ha ka jingim. Ba kumta kaei kaei kaba ngin leh ha ka jingim, kaei kaei kaba ngin leh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, lane ha kaba ïadei bad ka kam ka jong U Trai, ngi shu aiti beit ïa lade ha u, un ïalam hi ma u. Para bangeit bad paralok ba ïeit, namar kata ka don ka wah jong ka jingsuk kaba U Trai u la kular. Bad tang lada ngi shah shkor bad pdiang ïa u bad ïa ki ktien jong u, te ka jingsuk ka jong u kan ïai tuid ha ka jingim jong ngi. Tang lada ngi shah shkor bad pdiang ïa u bad ïa ki kular ka jong u, ïa ki ktien ka jong u, ka jingsuk ha ka jingim jong nga jong phi kan ïoh ban tuid kyrhai bad kan long kum ka wah. Ka jingsuk kaba kum ka wah kan ïai synshar ïa ka jingim jong ngi. Ngin shah ïa u Syiem jong ka jingsuk, ngin shah ïa ki kular ka jong u, ngin pdiang bad ngin shah shkor ïa ki. Ka jingsuk ka jong u, ka jingsuk kaba ngi mad na U Blei, kan da la long kum ka wah ha ka jingim jong ngi. Jingim jong ngi kan dap da ka jingtngen, ka jinghun, bad kan dap da ka jingïaroh bad ka jingainguh, ka jingsuk kaba kum ka wah. A ba lada ngin da shah shkor ïa ki kular, ïa ki hukum ka jong u, te ka jingsuk ka jong ngi, te ka jingsuk kaba ha ka jingim jong ngi kan da la long kum ka wah. Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.